kata kadhi ka kam ga babakla ban ong ba sau po lai klur ba pen bedor kam bakla na kelang surga dalam ka health department kata kadhi ka bamdon ong rip pi de masuthu abong RTI ka RTI ku compare bat ya ka reply apo assembly de ha ka to ko por ka ba reply u James ku health minister amari ka kaun ki compile habu compile ka kaun ngong pi ken mau ka pisa ka bawan ka sarkar India le ne ka state government wat sipia ru nginamla ban klem pentau hapo ka heads of account berkani ka heads of account kolong ka bahap ban approve hap ban screen na dong sedong daka AG but ka CAG report kan support te uneu perlok wa ai ka ya kan ka RTI ngatrai u klem khenjing kheng bahaya kata u klem sutu lada uka ban hun ka mesin how benai match in lay ya ka to ka CAG report hang tangin salah prut na dong sedong tin leng on pi ya ka ka bengi la pulut nak liang jong ka CAG kila compile lut na dong bat kam don sinayaro ban ong ka bengi pekla ni misuse leng ni penon kam bekla ya ka bisa ka bawan na ka central government lani ka bangi pulut na ka liang jong state government de yang ta bang pi haka to ka por bengi long ka session kampat poilut ke pisah da barka habaki pelaj pisah na government of India ndai baki pelaj don bagi pelaj sau folklore don bagi pelaj lai folklore te ha to ko por bujupap minister jok hel kamut kampat poi kadang sakut ka installment kampat poi lut siapo ka state government te rei hadin ka toganisgi ka to tayo ka to nai te kasawan baga ka fon te ngatrai uni uperlok uba ai ka RTI uyo hadin bala poi lut pada ka pisah tikat ba ha ka to bereply kampat poi lut te minister hab jubab tik kat kum mengiyo pediang ya ka pisah na sukar India Si Turki sentil di kalayaban bulan Agak TMC Si Turki sentil di kalayaban tingkai Trilum jungi mentala day kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Trilum jungi mentala day kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Agak TMC